Mentaka singi rakhe ke jindap sanpos nam joko jela ke jongi ke Meghalaya but hakabangi burom ya kitu kibe ya kesat but kiba penyo yang ni ke jela ni hapru ban bu jingkeli hato kitu ki jing mudur ki jing angnot jong kitu kiba ya kesat kela urlong shishan ne kidang bon ki eki bedang sateng but ngatharai ni burom ya kini ki long shwa ki jongi ban ni ben kan mau ba mangiru ngi salong kita kila ki long shwa ha koi kapor te ki bon ki ban sabu jingkeli wat yang ngiru but de nakani ka daw ba ni hap kren shai ki eki bro khnang ba nang ne shakhmat ngimnum don hakani ka apot ba ka jela jongi kadang yo I ka jingduk ka bakar hai kadang yo I ba ka pule puthi kadang telot kadang yo I ba nabenta ka kot ka khya bonu badang khap ya kesat bat ba ka umbam umdi ru kidang bon ki paralok jongi ki padang shep tieng ba hato kin yo hok na kata ka umbam umdi ti ngakwa man kentu na kata ka daw yang ni baro kinong song snong jang kan ke jela banang ni chakmat ni habbo ki jingkeli hi ba sarkar ngim de ban tieng ngim de ban re ba ngi de ban kran shai ya ke baro bat ngi de dalele ru ban pet ba ka jing bam sam ka jing pendon kam bakla ya ka bor ka ba penlong ya kan ni ka imlang sa lang jongi ka ban sha liam ha ka ba kitu dang kiu ndre kitu dang ksa ki dang par kan kut no bat ngi de ban pet banang ni sakmat baro ngia ya lang ngia kiu lang bat bakam num don ka jing sha liang ka jing sha yu rot ki hok ka jing sha kni no ki hok ki jongi bat ngim de ban chep ting ban bu kini ki jingkeli wat lada kita ki ba yu rot no ya ki hok jongi ki de na pedeng jongi hi bat ngim de ban wat daw ban persang ban keno tangi ki briu ki banabar ki bamde ki la jong ba ki de maki ki pensa de ngi namar lada ni chep ting sa bat ngi perkhat sa hakum kane karkom ngimnum la ban pen khot ya la ka yeng ka sem ya la ka jala la jong bat nang ne sakhmat ngi de ban shimbiang ya ki hok ki jongi kum kinong song snong ba ngi de ban shimbiang ya ka ne ka jing ang not ka jing mot dur ba kumno ka Meghalaya ayu ka bangi kwa bat i wei nong song snong ngi de ban ya lang sakhmat haki hok